Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng Congress kepadon hakaliang persyak haying dorbar tauan jago jela bat kumju ha Khasi Hills Autonomous District Council haka khat kendai terik unai lor arjar khat kendai kala keno baka jingtmu bantung MDC Shusi yaki riolom soshnong kibalatip kum ki unrepresented tribe haki District Council kadai ka kam ya sala balawan ra da ka sorkar pedeng hapo ka jingyalam jong ka BJP ban penring sedot ya ka jinglong kerpang ki jait riu trairi traimuluk jong ka jela Meghalaya. Kakanhon jongki MLA bat ki MDC Kaseng Congress bakentup nado ka MLA na ka East Shillong constituency ka Dr. M. Amperin Lengdo ringkat bat ki MDC jong ka party ha ka singi balang kilai kendo yo menteri katana District Council Affairs u James K. Sangma ban pensngau ha u ya ka jing ai jengmut jongki bakum ka party ki don ban kentho halor ka ni ka jing penbek thamai ya ka krenit ka ban reu. Habakren bakilat pathai kubor ke Dr. Amperin Kalaong balada ka tei ka jingpen kalai ya ka tei ka krenit ka bahan riu ka yad bet kumba kalong ka don ka jingma ka bakrau ya ki hok baro ki bakum ka jai penriu khasi jaintia bat garo ki don baro shikata. Tenalek jongi gila penpau lomba ki pathai kubor ka belong meneh to ispo tarik banong ba kani ka si pok jiram juba tingwel kam semla simkia manpet benia ini ka jing penbet ini dia jing klai ni ka sik schedule te ida solonga nomor iya to kopti radon ki siam jong ki so suba per bang lakmil ki ba siam in lum ya ngi ki member ban ekren sebagani ka sik schedule te raya dumunta ni mismla yo ban ile yo jitep bakadon ka jingka jingi kedo ngadal sarkar bagi ka komti ke baki la ya konstitut bandekren negasi jidul mutangasi tenrai haki ini ki tayo ki bladap ni sokmen suyo mesim apa i madam i ebeli juga lain pra konstitusi ibara yang ni kamat bandekren da assembly ada wartawan jojela sepakat ni ka amendment joni ka schedule te bangi kani gila lechi bila sukmen de para penslori ni balik kedua yi te iru ila pedang ni dak bakmen madirap le ni berkat ni khamtam mat penkan lam sakat sorkar te hadir besong badi banila ya yo jitet nai ro bayin salet badi kedua kerpang ya udisi mesta ka pentasi te ngi la kerpani bang lek lang badi badi kan yu Umensa juga DCA. Te gila yo banwan mari kedo mene bagi lai ni ka memorandum ka bangla pen kaya mo. Kibran ka tu ni kimat kiba ni sodan kam ban penmet ya ni ka schedule. Ting lai mene le kedo mene ya DCA nusar apa jilam jogi ya beli beram ni jo lai kra. Ni beram parin berkat langki polok DCA lai mene kedo. Dia hoi tik polok ki agency ki maklet ki program ki bama ban lakiar ki chanadan penrai na preju ki agency la chan baro gla sandu ani ga memorandum te umdai tangi ki agency la thobru ya ki meli badan brom na ga party jogi ado imadam parin jogi ki meli ba pikisok me jo kimfa te ngim simla yo ki meli mar ki kimdon mo jadi apa lah ki boleh Aisyah di sini mesti nalik banai yang dia berulang meneksi menekan alur ki pun ki bentang pun menek belapau kerana bapau ki village council municipal council tegi ke balong karti dustur don bet ki darbar snong darbar ki ko abani im ta po schedule ki don bentang ki bong ba onai ta ki nominate kita ki NDC shutong nai ta ki unrepresented tribe tiga ni kalau perlu ayah ni bat liam ba nak liam jomim cendol nono jiso moi taki mar ki badan ki taki ki jinul chill type yo ayah bat kidan bala ada pesan de ki mau de ki yo tembut tadi kalau ni kau ba kidan taki weki type pat jadi yo ba lo kan ni papau bang strong ban ketup ni taki
on the center tak keluangi tip yang ba kham tam ni bade jone ka apo ka khasi yang satu masa sekolah makin ring lo shwa yani ka aniga section ni ka perlu ni ki on the center try kita ni ki pun di bani lai ban submit ban aisa akabat jom ka sarkar jilla lengba jom minister juga DCA Hakajing shisha ka jella ka chongi ni lalong slam palang banle idini ka kampu balay ngong slam namar ba yakani ka bel kumbang asuthu mga na depa sapo lok sabha but la shudon kam ya ka consent jongka raja sabha ndre ga jaj penriu jongi kalong ka ben bok namar ba porbara yakani ka bel sapo raja sabha la shemba kalathmit palat kapor but ka general election jong war hajar khat khandai la arajar khatra la no tingi yo bangin pet yang ye kini ki kendon ku bakilong ha kata ka proposed amendment ha ka singi ka banga kali de lagi kali la wan lam sha assembly da UDC minister ya kita ki kendon ki beper ki ba ki la ya menjur ban penkala hakani ke 6th schedule amendment proposed 6th schedule amendment but ngi lap ba ki dang don ki kendun kendram ki babon ha ti hadin bang yo sngopan hapo legislative assembly ya ka jubab ka ba ai na ka sarkar ba ong ba ya kani ka bil lara sya ka parliamentary standing committee lani ka select committee ya ka taru nim patik shaida but yo let's say mangi kita ki try jong ki district council yo ni dang don kanu kelenti kala banginnya mirjing bot bat banginnya ai jing mut lem naka penta ka jing penbit penbiang ya kani ka amendment jong kani ka schedule jongi kani ka amendment on pet biang hadien u shi hajar kandai spa sau pu nyo pilala ban mudur baka amendment ka wan jan shi sin sampos nem kajing yu i jongi mga ka MLA jong ka seng kongres ringkat bat katukat ni ki MLA ki bingila ya mer jumut lang ringkat bat ki try ki pade ki PP jong kag HADC ni yu i ba ladak ini ki kenrum kenram omnom la ban penbet menta lesi kane ka kabu kan wan biang hadin sau punyo sampus nem hadin ngis ngau dakabatik na ba kambha ya ka sarkar kami bakan nang penther judgment riu susu yangi ki beladai lupa ki tribal ki baripat ha kane kejela ban keren ba dang don syu pat kita ki tribes ki belong unrepresented kalong kaban penpat yangi kiripat ki baladep itu lupa da kane ke schedule namar ni yo i kamdan kanu ka kendon ka baong ba ki baipan ki indigenous tribes ki baladep itu da ka jella ka jungi kim don bentalang hakata ka jing penkre lani ka filing lani ka selection jong kini ki kerton ki bayale ya kani ka election dangilanang yang berjung mut susu ha kani gaman nilam baki MDC ki don sakaway par ka jing UI bakata ka presidential order jong ka 1950 kadang long ka presidential order plan ka badang kendrung tika turu habang UI ba don kam yangi kum ka jela bangi ka jela kami ni don kam ban penbet kita ki kendrung kenang baki MDCs ki bayo ya ka ju ka jingji do upat ba ndaki lapoi ha kani ka district council ka jongi kinung don ha ka no ko jing ne ka jingjja don kam shwa ban correct ya kata kalong ko basnosi ban ong ba dam don pat ki sub tribe sapo ka main tribe la don lupa lai tali kita ki tribes la tip ba ki don ki kato ka ni tribes ki bala poi sya kani ka jaka ka jongi ba di kita baro si katam judan kata ka jing per jat pendri tik nga ngayo i kumba ka don kata ka political ploy ban dilute
ya kata ka jinglong tribal ka jongi bat ya kata ka hok ka bangiyo kerpang ha kane ka constitution jong kari ba ya jongi kinong thau kinong tho ki authors jong ka constitution kila ong lupa ba kini ki dei kita ki states ki bajudai ki states ki bala lamprang dalaki jong ki sim dalaki jong kinong yalam bat kila yo I lupa ba kata ka jing yate so skular hapdeng ki sim jongi bat pasorkar India kaladon ha ka record bat na kata kadaw ki sngo ba don kam ban protect ingi na mar ha kapor baki ay ya kini ki states ki baper lakam thup lang yangi ha ka state ka baki jukot ka undivided Assam na kata kadaw ya kata ka state ka belong undivided Assam kita kinong yalam jong kari ba jongi ki yu I ba yo don ka jing ban ban tingin ya kren no kumno ban pek ba kini ki rit pan on ayeki ke jingyada ke bapaka ke bapura khnang banumdon baban ben yeki tingi tip ba ka six schedule ka dei ka document jongi ngilong try mangi ke jela bat ngiyo I ba kani ke jingya kren rit pan kan penklumar jenggot jeng perkat ini bat ngingi ong habakadon ka procedure of election ai ba kita kinong syak jit kinyai ta ka procedure of election kadon ru kata ka benta ka banya tengku hapdeng ka sarkar jilla bat ki ADCs baro nga kum ka minister ka bala syong hakane ka jing lam khmat jong ka department ka badon kam ha kum ka urban affairs ngilayu I kitu ki jing ya tainia hapdeng hato kam building bylaws ka don ne em ka hok ban pentri kam haki areas ki badai hapo ka six schedule bat kitu ki jing ya tainia kilaya na kapor sa kapor bat kala don ka jing kiwin ka bakraw ba hakani ka jella ka jungi bat habang iyo kum ye kitu ki experiences ngim day ban penle no ya katu ka jing kiwin rengi de ban pet bahabangi shim ya kanu karai ban amen ya kanu ka constitutional right lani ka hok ka jong ngi di ban pet ba ngi di ban rai kumbala rai ka state government ha ka to por ban ong ba ya ka building bylaw ban operate hapo ki areas ki badon ha ka six schedule num operate shu hanrai on suspend but on kentu ya ka district council bakan penkre ya ki building bylaws katu ka dei tang kawai na kita kinuksa ki bangalapan IFP ba lada hapan amen ya ka six schedule don kam ban pelet jingmut jeliu knang bakum kitu ki kenrum kenram kinum yai mi nakapor sa kapor bat kinum yai pelong ya kini ki MDC jongi bat mangi ki MLA bangin ya kaja halor kanong rim ba ngitmu ban penkiu ya ke imlang ka salang jong kari ke jela ka jongi lang boro arngut ngiyo iba hapo Jaintia Hills Autonomous District Council klemdon kata ka inclusion jong kata ka section ka baong ba ondon ban nominate na ki unrepresented tribes tingingi ong ki khasi bat ki Jaintia ki long kawai but kata ka area of operation jongi kalong hapo kawai ka kentup tingyong haba had Jaintia Hills klambo ya kata ka kendon nang ni nakasi hills ru kan ha ladang ngidum don kata ka kendon bat ngin imsuk imsan para tribal para repat klem dadon nakanu ne mano bawan banong beho pi ki bakam red bani kita kipan ngim kwa ya kane ka ban mi ngiyo I nga sibat ngalapuli kata ka jingkren hapo ki kot bor ka tu kadis ngi menswa baong ba balay kumni balay kuntah re ka message ngi ka long kumni ngim kwa ban ben yanu namar yangi laban ben de kiwe tingi hapan syaya kata Ke prosedur ke bantunya na kita kumno yin ran ki school yin ran ki college anta kumno min manage pat kumno ki khna jumi kniyo jumi toy kini por khati community na tarika isi
bakin le bakin thau bakin ya warra kinu ki kerja komiti kiban ungdo ban ya perkhat langken nomor wa ngiton ka hukum ka district council ka bapet ya kata kajim bahaji met jo kari ba kajim bril kam tame ngi bapet tek ya kajim bril kasih mo ngapok ka KCDC ngi pet tek ya kajim bril kasih kaba ngi dei ban perkhat ru balada ka don ka bang don ka jingma kaba kan kata kalawai jo kajim bril wood kum ka isi lane kum ka council bor ko wing ni shong ni tai kum no ngin ai jimut lam shaka state government ani ka central government rem kini bor khot kam le na kaliang juga isi te na kaliang jungi ni don sibun ki ba ngin haberle kum ka liang ya tai bat mene jelas dang ka wei daga ba ngiyo I madam bun kersiu no ingi wudu ban tong nia ya no ni ko beta bani suburam sisa ni ai ka buram I madam amporim I emeli wadon buram jungi ibala keren sipang kami ka sidul apo ka assembly kai ka bangi sim ni ka sinjam ka long ba ngim jiwa jing tip wat IPP jungi ru iwal jungi ru leader opposition jungi ru im jiwa khubor ka isi klale namta ka ni propose amendment ka move patlaya ya ka change patlaya le lei ngipat ngimlam chusngap pesi khamle ai ndaya bakhadu in habju bab lang mangi pai ba te kada bangi I ba bon kijing kunrum kanram magani kijing maruk up ik ba bon habani I ba unrepresentative tribes kimut ki tribe panawan way hangni session jungi ngi shekar nakting khasi habadan session nadawan so kini ki unrepresented tribes kin habekran sadaka mizo daga naga daga manipur so kiwi jai kentien te kan bon kandon kijing ibabon ada kadustur jungi wilayah da kata karukom bangit bot kai ki bag bom chwa wilayah ni thangim don kam pen kelai kata kada ngi persya bai kan represented tribes ka basami bon ba kunrum kanram kijing kle jak tung ka babon dan kemen ba ke isi na ni sakhmat ru aba kidon kini ki issue ki bedai bagjat benrio ngatrai kam dai ban le maroi namal mangiru kidai belajar pai ba maki ki ban at least kimna ban khot yangi baro ki sipongot ki ban opposition at least leader of opposition jungi di ban khot nang bangir ngin suthu kai bakilale namta kane bat mangi ban pujubab ki pai ba hakane ko draft bill jong ka amendment jong ka sadil ni gitu kijing kentiu dan kijing penang bon yang ki constituency tingi habangi la pek benia ya gini ni don ni kawi garai bangi simlang bakata kalong bangi kwa ban penne kunju ya kajing don jong ki numbers jong constituency hapo jong ka KHADC namar ba ladang ngin phia ya kini ki constituency ni ba kamdon kono ka jingyonong haka ri ba kajai bandu jungi but nama kata kadau na ka liang ke jungi ni ba namar ba kamdon kono ka kadak lane ka bangi bakan don ke jing mentoy ai bakan long kumbalong haka legislative assembly constituency haka district council assembly rungi kwa ba kanne kumju ki seat apo jong ka KHADC ke jungi but namar ba haka draft bill ni hamtu kidon ki banyo represent but ki kenthai tenaga yang ke jungi ngela shime ko garai ban ai iwei ban nominate nagaliang ikan the bat kowe ban nominate nagaliang ki senrang katang ila bu ya ka ne ka bangi la submit sha u DCA minister kum ki nongmi khamat ki bala je do pat ba bangin pek benia na ka banta kumno bangin ya dai kari bojai penriu ka sik sedil ka de ka atia jongi kum ki ripai bangila ban ya dai kari bojai penriu te ni sukuban sibun na ka ba nilayo ekalat ban pensngo nagaliang gajongi wat nagaliang ke isi hadu manta kan pat le ye iklan pat la man submit ru ya ke ba ka isi ka district council ka don ban ai ten nagaliang gajongi ngala ban ye kendu buat u DCA minister ban ngala ban submit ye kani ke men scam ba ke bang ngila ai sei in yo ban pe ban khmi bat ba kan long ke jimen toy na ban ta ki pai ba